Haka khat pratare ujemmang arjar khat khandai Menteri Rangba ka Jelau Konrad Kes Sangma haba jurep ya ka surok ka bapenya so telat umsau lingba ka maulandap ulaong ba andaladap ka ni ka surok kan long shisha ka jingker kui ki ba hendrai kumba ka pa menta ka di ka surok ka long ka jing mentoy penban tang ya ki high level ban snai ka ni ka surok Menteri Rangba ula penbenaru ba an sna lingba ka jingmang pisa ka bakot hadu kumba prapa uklur tingka lingba ka World Bank bat kumba pau hadu menta kani ke surok kadai badang petengsa bansna hag jingbot dia ni kani ke project kata nak kapor sekapor layo jingte bawar UMP Lok Sabha jong Shillong u Dr. Ricky AJ Singkon udai ubalamat ya ki jing hag jingyo jingger khu ki high level ki ba penyat ya ki trok ki ba kit palat put bat ka ba ki dairu ki trok ki ba khat sau shaka shajrong ki ba kentop ya ki ba kiu na sau khwan bat ba hiar na mau maram kumta ban kham shai ke ai pat kum UMP ulale ha ka be dei bat kani ka jingsiam jong u nalaki khman u Dr. Ricky AJ Singkon ula pensngo baka surok ka bampat dap ban sna menta kala don kam ban marmat bat yo iru ban don ki marmat nakini ki jong i jong u ula pentep baula tho sa ka sarkar jalla kata chief secretary u secretary ka PWD roads ka surok ka ba ngahiru ngajuyat ha empat daslam ngala tho ya ka city show secretary jong PWD pan ngalabo kat tu kat ni tli ki jingkli bakla ko bakhat real tli ki jingkli haga be betuk surok ka bala la bay pisa da ka World Bank te ka bas no kalong ba ka surok ka bampat dep wat bansna rai don shipon ki banta ki ba i kum bampat don surok menurut te kalong kai ka bangi hapan simkhya ka banga hi melody nan simkhya ka ni wat Dangshen narang tho ru city show chief secretary bang ong ba ka bor penyat juga district di happan pensange ya gajinga juga di trok kiba khat sau shaka khat riu shaka kiba dalile ru em kim dei banya nu to su en rei ko susi kalong ki trok jomo abang kli kibri hong to ki om kita ki trok juga high level e kane ka jingle jongkini kita kiba kami di high level kali kai ka bangi kum bat ba ni hapan yang bersya itu kum kini amar mano bajanjar ki janjar bat ba abapang ba shitom teng namar ba kiya ki trop de ki do watang ba pinya ya pas rumla tenga tho ida city show chief secretary ban kantu yu ba kini ki district nadu kadiga is maka eastern west ka East Castles Bakari Boy district badali le ru em kimdei bansha ikini kitrok ki bahe bakinyat nantu ula pensngo ru ka balingo bha ka long bahaba ka board district kata na ka office deputy commissioner kala penjari daki kendon ban om syayat kali penban ki kali high level hadu menta ki yat saho bat om manyo i bandan magistrate ni pulit pan khmi yak jingdon ki brio ki bapan khen an kala penjari itu ka section 144 CRPC ka bamenta kila ada web dapat kerteng. Kaya hadian berpelapan jari ketua balai pat hembo ya kita kimam pahara panpet. Nak krimen scam bana kalian jong chief secretary ru pun shim ya ka le ya ka jong kapenta pan mana ya kini ki trok ki biat nantu pan tray kam ya tu ka mau ya tu kendon ka mana ya kini ki trok ki bahaya banyak. Amar kumba kalau menta ngai lade ngala sakut hantu kumba sejan arlai genta kabung lado pemit ki program tang na kata kini ki trok ki ba kham tam po jan mit lele ki ya into ba tang bo ban ki ba suba ka ba tang na ki kalire teladi ni ki trok ki ba overload ki ya nantu la ba sutro lade kin ban jot pe ba haga ju ka por abo ul ke jingkli yo tu ba tray tu ba tray gitu ka ya ka tuka surak te laki train em kat kum ke kendon bari ban tray namar ka bas ngo kalong ba ni ba ka surak ka ba empat dia pan shna lasdang press karipe te kalong ke ikai ka pun sayong ne te bat ka bakta shisha ya ki pat pa jong ka gadong ka than situ te kita ke de kabanga mentanyu di siru to ngarang keling ong lo layo ne kanu ka jingtho nagaliang jong chief secretary hakabedi kani ka kajingyat jong ni kitrok na polat umsa namar kidon kitrok kibayat ni lar umsa kata ka shong ki engineer ki bari rumpet
Namar ba pedi kapisa kaba om baik tingkat daga World Bank. Ngatrai ngam trai ba ka World Bank kan sya yaki mo yaki jingtrai kibaka ka baik pisa bakin long ki jingtrai kiban ne tang de kibanai. Kade ke kaba sarkar hi kapan simkhia ke department ka baik kahapan simkhia ikane batla gade let's say what pan mau pan blacklist ye kita kiba pensionai itu stop pan kampan le namar boleh kapan sosat kapan jenjar kapan kordit ini pat ba ke manu pan pet kita don ke department don ke engineer no ke ka kamron jom ki ke pan pet lau tu kontraktor utrain em kat kum ki kendon kiba no ki layate pan trade kat no ka jirben kinala ki don emam belum tu kenala rumda kita kini bang syam halu mentang orang put dia ngala ai ke siti kila ai ke jubab mau ki hapan ban pet ye kita ki jubab ke jomki tamba long wat beri ru ngatrai ulak ban soto ba kuno ke surat ke batang tan surat dan siang tan dikibnai pamenta kan long hagadu gadur kadar ngatrai ngatrai ka don kam hinga na kalian ke jonga ngan yai put din pan pentikna ba kum ki digi chat kam ba kanun ka kam ka bagi trai ka ban long ka bajanai no kram ba kan long ka jimun toy kan yu Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.